Kum shi bynta ban pynpaw bad ban ai ka jingkyrshan ïa u nongïalam ka VPP u Bah Ardent Basaiawmoit, na ka liang ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM, Eastern West Khasi Hills District, hynne ka step jong ka 30 tarik u Jymmang 2023, ka la ïamih paidbah ban ïaid kjat naduh na Mairang shaduh sha Shillong. Ha kane ka step, ka seng ha ryngkat ka jingpyrta ban pynrem ïa ka MDA government, ki la ïamih paidbah ban ïaid kjat naduh na Mot Tirot Mission Mairang, ka ban pynkut haduh ka jaka shah thngan u Bah Ardent ha Additional Secretariat Shillong. Bad ïa kane ka jingïaid la ïalam khmat da u President jong ka seng u Bah Artis Ryntathiang, ha ryngkat ki dkhot jong ka seng bad katto katne ngut ki samla na katei ka thaiñ. Mynta na ka liang ka HANM, kumba ngi la convene, kum la batai lyngba mynnin, ba nga ïohi hadien ba na ka liang ngi ki nong convene, nga khlem ïohi ki khun samla jong ka district baroh kawei. Kam pher ïa kine kiei baroh. Namar ka jingïakhun jong ngi ka dei beit na ka daw ba jingïakhun samla, khamtam district hi baroh kawei. Namar balei, namar ba ki samla jong ngi ki la ïohi hi la ki jong ki khmat ba na ka daw ba jong ki, ka jingïakhih jong Bah Ardent. Tang liang ngi kum ka seng, mynta hi ngin mih noh nangne ban starting ban ïaid da kjat ban poi shaduh Shillong. Te ka mut ba ki bym lah ïaid shuh ruh, ki bym lah ïaid ruh ki kali ki nongbud kin don. Bad ki nongbud na lynti ki nongjoin ruh kin ba bun, kin sa don ki ba bun. Bad nga kyrpad ïa ka police department lada ka don, lehse ba ka dei ban pyllait lem ïa ki kali katto ne lada don, nga request ïa ki. Mynnin nga la leit ban ïakynduh ïa u DC, hynrei ban ïakren haba ïadei na ka daw ba mynta ka sngi, hynrei na ka liang jong u khlem la don. Te ngi la ïaid lait noh na ka DC department. Hynrei ha ka jingkren mynsiem jong ki samla, ym ba se ngi hap thom ïa kaei kaba wat ka sorkar pynjari da kino, ngim sngewpher. Te mynta ngin sdang noh kumne kumne hi. Namar ba khreh ba ngin sdang nyngkong kum ka jaitbynriew hi, ba ngin buh shuwa ïa ka jingduwai, ban kynmaw shuwa ïa u nongthaw, khnang ba ka jingïaid lynti jong ngi nangne shatei, khnang ba U Blei Nongthaw un ker un da ïa ngi kiba ïaid, ban pyni sha ïa kata ka jingthrang jong ngi ban ïoh noh ïa ka hok jong ki khun samla ki jong ngi. Nga kyrpad ba ïa u MLA pynbun burom jong ngi hangne, ngi lei lei ka dei ka district kaba thymmai, ba nga kyrpad ba un leh ei ei noh, khnang ba kita ki samla wat kam wat jam ki jong ngi kiba don ha kane ka district ba kin ïoh ban thep ïa ki kam, ki jingdonkam, ki jingkhun samla ki jong ngi. Te nga kyrpad ba ngin ïa ïaid da ka burom da ka kor na shatei, ym da kano kano, da ka jingsngewkhia mynsiem, ym da kano kano kaba don jingthmu da kumta. Nga liang ka seng, nga liang nga kum nongïalam, nga kyrpad ba dkhot jong ngi ruh ki dei ban ïaid da kata ka burom nangne shatei, khnang ba ki pateng duwan jong ngi ruh kin bud ïa ngi ki nongïalam nangne, naduh kane ka sngi ba kin bud kin jat. Mynta ka sngi ngi don hangne ha une u Mot Tirot Sing. Balei ngi sdang khnang nangne? Ba kynmaw ïa ki jingjat jong u naduh ki por mynshuwa, u la pyllait lut, ngi im ei haduh katne. Te dei halor nongrim ngi sdang na une u khla ka wait jong ka ri, bad ngi ruh ngin bud ki jingjat jong u khnang ba ka pateng jong ngi kan suk hadien habud. Te nga kyrpad ïa uwei u samla khreh ba ngin ïaid nangne ba un ai ïa ka jingduwai ban ker ban da ïa ngi haduh ba ngin poi suk sha jaka sha thngan u Bah Ardent.